chim jing wai stang mas put number life spark life country life spark life country I'm Nongstoin, Saduan trying in hearing God Badu. Saduan trying in hearing God Badu. Jajiknya Bakhuid Badu Lingau trying aku. Saduan trying in hearing God Badu. Kohimen ko para tongin sngu yau trai naga bintah kene step tongin duai naga bintah ki bapang ki pashitom ni duai naga bintah ki batia pang ki hospital akar padi piru ben duai naga bintah himen jonga berang hapadeng jin bang ka bajur bau trai kata patpen khoi ei duai ru naga bintah ki berang ki patok duai naga bintah victorious linkoi ba undup iyo ya ka jing light lui duai naga binda paro ki kun ki padang hapadeng ki jimpen kre ki exam ba pher au trying thai ki baro un pensle ki baro da jing sta ha kerteng upa baru kun baru men siem Bakhuid Amen. ka jinga e jungu try jungu Jesus Christ bat ka jinge jungu ble lem bat ka jinga sulak jungu men siem Bakhuid kindon rengka bat pi barom Rengka bat piru. Kohimen ko para kakatin jung utrai ka kren hangi lemba u Paulus Bakhuid bangi de bandon ka jingyada na ubamen padunang hikaya yang iru syapang kata ka bor jung ubamen ka bakang lad ingi banya jan badu trai bad bun sin ubamen utrai kang po jongi lemba ka pok ka bangi lele ka jing tolot jongi ka jimbam ku jongi kan kerlalang ka jaka syong jung ubaman tongin sangai sipor pan pin kuit yala day na ki pop barro pan pan map na utray na gabin dagi jing bakla ka jing duna jungi kinampangin kintahit ya ubamen na ka jingim ka jungi Try Jisu, ngis ngongo yame, naga binda ka jingi spoon jame, pen kuit yangi na bara ki pop ki bangilale, pen kandang yangi ko try, nga pelang, au play padun bor baro, madhapi ko himen ko para, bangilale pop shibun e, da ki jing perkat, da ki tin, da ki kam, da ki jing lay klep, da ki jing lay palajunga, da ki jing lay palajunga, da ka jingai palat bakrau e chunga dama kata na karpadi ka Maria Bakhuid ka bayai sa ka peisoti ya kiangel bad kiri koi badia pi ko himen ko para benduai na gabitas chunga pau trai ublei chungi ublei badon bor bar undi sunne yangi parendala map igi pop chungi penyalam yangi syaga jingi bam chukut Amen. Try can run to place Try can run to place Cristo Mago Cristo Rabono Penim Johnny Penim Yani Try can run to place
jongi peni miani to ngin dia duwai iduai nagabinda ki bapangi bashitam na pedeng jongi au trayu ni snegi un pen kai pen kia iki duai nagabinda ka jing tumu shime jongi au trai unang yai pen kuid yangi ko blei badan bor barro bad bam jikut to pen kalain ya ka jing karmen bad ka jinge jongi to ai bangin le daga donur jingi ya ka e kaba me panangi knam ban yo bindalem haga jingim ba melakular ya ka ne ngi pan da uji sukrisu kunja me utrai jongi uba im bad basen shar bad me lem bad men sim bakhuid uwe ublei junom la junom Amen. Kejing pulih na kesti Paulus apostol syaki khusus. Kalnong reu khot spau terter hadu arpau. Khadu yawai tu pen klan yalade hau trai padha kaborba jong u. Tu king ya katiar ya pom jong ublay khnang ba phindubla banyang prasya ya kibut sianti jong ksui kathma jongi kamlong persya ya kibor breu henrei persya ya kibor mariang bat kibor ba ya kinong sensar jong kane keperthai badum kimen simboman ha keperthai basalor pidai ban king ya katiar ya pom jong ublay lada pidai ban yelek ting ha ka Sngi basneu tolek kat badawa ka kamram jong phi bat pen triang to yang skam ai ka jing shisha kan long kum upan po sodong ka sengkai jong phi ka hok kum ka jing da shadam bat ka jing shit ham ban pen priang ya ka gospel ka jing sok kum ka jing sop ka jat jong phi haki apot baro tora ya ka jing ngai kum ka sti jong phi kan yarap ban suit pen lip ya ki khnam ding jong uboman to shim ya ka jing dakhli jong ka jing pen im badia ka white lam jong umen sim ka balong ka tin ublay tu duai man kapor bat kat bayo kalat to pan bat kerpat hau men sim wat pep ban duai barabor da ka jing pen la jing mut na ka ban tabar ki runge duai lem na ka ban ta jonga bau blai undubu ya ka keten jong u hakir miang sentur jonga bangan dup slur ban pen benaya ka jing maya jong ka gospel kata ka jing maya ya ka bangalong unong lam kubor balate kenjiri duailam bangan dup slur ban pen benaya ka kumbang adai ka keten utrai Isongo yau blei. Sam cis pak sepusau, nomor pras pak nrupuan. Utrai
Upaya kaktin jong syaka pertei. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon rengkat bat pim. Kajing puli nakha. Gospel Bakhuid kat kumu Lukas. Kau burang kami utrai. Hakata kaju kapor ladon ki parisi ki balawan sha ujisu bat kila ong hau. Mede ban mino nangne bat ban le shaway namar uherer utap ban penyap iame. Ujisu ula jubab Ki Lait-ïa tu ha utai umarsiang. Nga be ia kiksoy, bad nga penkoy nagi jimpang mintakas ngi bad lashay. Bad hagas ngi balay, ngan sa pindet ia kakam jonga. Lajar kata, nga de ben yait mintakas ngi lashay, bad hagas ngi kababur. Namar, kam long ba unongya tulupa, un syap pendiap hangno lait tang ha Jerusalem. Ko Jerusalem, Jerusalem, pa kaba pendiap ia kinongya tulupa, bat kaba lindem mau ia kiba uble, ula pa syapa, katno sin galakwa, ban kudup ia kikun jompa, kumpa kasuyar, kakudup ia ki yala kikun, hapo kata peniang, Henry Pamtre Te La ka temple jonga Yen sa ino kenja Panom yu isu yenga Nga ong hapa Tat hadu Bapanda ong Long balakurku Uta Ubawan ha kakerteng jong utrai Ka gospel jong utrai Rajin ya roh yang make of Chris. Ko himen ko para bigid ha utrai Jesus Christ Baro artili ki jimpule mintakasngi kalong gabas ngoternat Bart kalong gabat shok jingmut nagabinda ka jingim jongi Narapis nga bha nagajimpule Nagashti jonga Paulus bakus sa Ephesus kane kalonga benta bakadu jonga jingi kai jongo Paulus bakus sa kinong Ephesus Parhangne umaham kumno umaham syapang uta unong sensyar badum jong kane kaparte umaham ia ki bange bakide ban bakuziar syapang kane ka bor mariang Bad ka bor badum jong kaneka parte ka bamangi im. Badu Paulus bakudu kadau hangi udon uta unong sensyar badum. Temintang ihapan sa utu halada uong nong sensyar badum kadonro nom beshar jingshai badeu Jesus Christ. Te iya ka jingale jong nong sensyar badum kalong
ban pelip no ya ka jing shai na ka partai na ka donu jang ki brio balai ukwa ban pelip no ya ka jing shai na ka donu jang ki brio lada ka don ka jing shai ka ba me ha po jangi ka bor jing dum kamla ban job ya ka bor jing dum kalong ka pop ka bor jing dum kalong ka jing siniu but ka bor jing dum kalong ka jingia kalam oblai but lada ka jia kum kata ka jingjia ngin sedu ya ka bani teu Paulus bakudu ong ngide ban long ki baku siar namar kane ka bor ka don bei thang ni but nangta udang kedau hangi omde tang hakene ka perte ka ba mangi im henre ya ka perte shalor mensiam bammen ubasa ha shalor ka perte ka ba mut udang syang ha ka perte but udon ru saudong jong ka perte ban kang iangi banyajan badu jisu badu belai syaka himaju nang daw Paulus bakuduang ban light na kene ka jimma ngide bandon ki white lam ngide bandon ka jingyata jong ka jingye ngide bandon ka bor jong ka mensiam Bakhuid ngide bandon ka jimbana bat ka jingikai na ka tino trai ngide bandon ka jingit ya ka tino trai kade ka jingit ya utrai bat ka jimpule ya ka tino trai ka jimpuson ya ka tino trai kanya da yangi na uni ubammen unong senshar badum but habangi peit ya ka gospel niyo ya ka jingslur jongu jisu persha ya ka nong senshar badum hangni mano bade nong senshar badum hakamatu jisu unong senshar badum hakamatu jisu hangne ulong herod badula kot iawu ki leit itu ia utai mersia namar ngitip omdon mano bayi ia mersia mersiang ulong uwe jait kawe ka jait merat kabasini kabajaklia kabamkui gamtarai wade kibru kim nushu ban bam ya ka do jongu te kum kane kamrat badu jisu ukot ia u herod mercy yang kaba mod ulong uburu bamku ulong ke dak shin jong ke jingdum namar ngitip kumno u herod ula im kumno ula penyade bat ki ju kumno ula yashun bat ki ju kumno ula long paralok bat ki nongsen sharom kumno ula penya wat ya ki bayit batoin jongi bahing kasem jongu banyo burom banyo bor wat ula shong klim bat ka kalog jongu para jongu ulong uburu basuniu minda ujisu haba kattu kannongu ki parisi kila ban wanong te ki late no jisu kadon ke jimma namar u herod umut ban penyap no shimla ting kaya ka bapalong ya ujisu ban ting ya u herod namar ujisu ulang ubadap ta ka bor na beneng omde ka bor jong ka perte ujisu ulang ubadap ta ka bor jong mensiam Bakhuid bad omdon kamban ting nakata ka daula ong ta ka jingslot minta kasni la shai bad kasni ka babud nga unong ya tulupa nga ukon jong oble ngan iyai le ya ki kambabha ngan ting iya uta umersia ko himmen ko para manobala ban le eki kamba bha tangki badap taka bor jong men siam Bakhuid manobala balong ki baslur tangki badon ka bor jong ga jingshai ka pojaki manobas ngoting barabor ki badon ka bor jong ka jingdum nong senshar badum manoba pending yangi bade yakata ka bor jong ga nong senshar badum te kai ka jingale jongi barabor kade balong ban light na kene ka bor jongu nong senshar badum bad mano bade nong senshar badum ude uksoi bad ngide pan king ya kata ka atiar bab yada yangi man ga kelipma ka Eucharist Bakhuid ya ka sacrament jimpla pop ya ka jingduai rosary ka jimmane sacrament jimpuson ya ka tinu trai
baro kan pen khalain yangi banyele persya ya uni ubaman unum laban kata yangi Nagataka daw ujisu la peit ke Jerusalem badula yam ko Jerusalem bale hadu minda pimnush ban pidiang yakane ke jingshai kaya ke jingma jongi Jerusalem kim tre ban pidiang ya ujisu ulong ke jingshai ke Jerusalem kalayit bin ban ya unong sin shar badum badu jisu la pinkut yakane ke jingyam jongu dakaba ong tat hadu Babaru ki nong Jerusalem ke pediang ia uta ubalapa ia ubalakerku jeng utrai kinom yo jinggerku habangi pediam pura ya jisu ulang ubalakerku jeng utrai ngin salai lui te don mur na pedang jeng ngi don born jait ki jinge ban light lui na kene ke jinge kaya ka bangi de ban le ngide ban long kam riu balai ngide ban pin riu balai shushu kanamba ka bor jingdum bor jongga jingdum kin pet bor jongga neka mariang kin pet jingai nangi bangindup long ki balait lui kaneka long ka jimmandoi ya bor ki kun ki ba yid ya utrai ki ba burom ya utrai ki ba mane ya utrai bat ki ba im shirhem ha ka jingim jongi ka jingkot jonga ba jompi kalong bangindup im shirhem ngindup im kuid ngindup id ya utrai bangindup trang ya ka jingshai Om iya kino ki kam joga jingdum tungin tuwai nagapinta kaneke jingai hakaneke yukarish bakui ko jisube yed yada sumari yangi persya iya wunong senshar badum janganega partai bangindup don barabor rengkat patme ko jingshai janga partai senshari ki inga sem jongi Senshari ka doni ur kamen siam jongi dakane ka jingshai bangil long ki kun jonga jingshai om iya ki kun jonga jingdum enyaro ya utrai Jesus Christ tangin plai ka jinge ka jongi ngange ha ublay upa badon bor barro Unang tao ka baneng bad ka kendo bad how Jesus Christ ukun ba marway jangu utray jangi ya ubalapun na mensiyam Bakhuid ya ubalakana ka Maria Jesuti ubala shale bain hapo Pontius Pilatus la sanar pnayawu ulayap latep yawu ulakya shakibaya agasni kabalay na mipat na kibaya Ulakio shabening usang shakamon uplay upa badon bor baro nang da unwan pat ben bishari kibayim pat kibayam ngangil haw men siyam Bakhuid agabalang Catholic Bakhuid haga jingya sulak kirikoy haga jimap yakipop haga jimmi pat kadok haga jingim bam chikul amen Light spot in your book. To ya duai ko himen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi
Kalong ka ba pediang hun ha ublay upa badan bor barro. Try playing Jingia and Jong P, Nagamita, Jingara, Jong, Taïew, Bakhuid, Jong, Bakhuid. Kopa to pediang ya jing terwa kane ki inga sem jeme. But I ba ka jing duwai pas ngevri jongi kalong ka jing terwa man ka sngi hame. Ipan ya kane lembau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengkag bat pim. Rengka Bakiru, To ken diu ya la ki donut. Nikinti Shao Dry, Tongin aingu ya utrai ublay jongim. Kai Shong Hok Batkate, Dashisha kalong ka ba hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakui ko blay badon bor bat bam jikut namar ha ka jingit melathaw ya ubendriu bat havela pindram ya u katkum ka hok melasius pa ya u da ka jingisune lemba utrai jongi u Jesus Christ lemba jongo ki angel ki aroya ka buram jame ki hima ki dem mane bat ki bor ki kinyu hakamat jame ka bening bat ki pait bening bat ki sarapim ki amane rengkat daga jinkamen ai bagi sur jongiru ngi duai ki nia so daga jings ngevri katba ngi pen benam Utai Lagi Pai, daga jing riuble tongin duai bangin dup dap daga bor jong jing shai bor jong men siam bakui panile persha ya ubamen ai kane ka kelik mat kan kalalong ka kelik mat papalai lut yangi pen kamen yangi pen slay yangi pangilong ki kun baslur bayale persha ya ka bor jong jing dum dashisha melong Bakhuid katrai kata mei jong ka jing kui barrom namar katang ikar padia me to pen kui pen kandang ya kini ki jing terwa jongi da ka ba pa ya umen siyam jame kum ka umje halo jongki bakindup kalalang iyangi kamet barkasnam jong utrai jongi o Jesus Christ haka por baladino yevu badala ka mons ngobha ula pediang ya ga jingsha shitom ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia yevu badula ai halage senran u ong toshim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga yakaba enaiti naga benda jompi hakaju karuka menda lalayabam ula shimya ka kuri pada ka ba aingu biang yame ula ayaka hala ki senran u ong to shimba to di na kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam jikut
Ya ka ben pen mi nakabenda jambi ba nakabenda ki babun ya ka ben map iki pop Palei ya kane ban ken mau iangam. Kosnam bakardor chungu Chris. To pen kui diangi. To pen koi pen kia yangi. To ya da yangi nau bamen. Kajing maya jong kajing e. Nemar kata, ngi kiba penmenda ia ke jingia bad ke jimmi pachung. Ngi tarwa hame ko Taïew pu jang ke jingim bad ia ke kuri jang ke jim penim. Ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi kiba big ben yang hakama jame bad ben shakri me. Da ka bas ngeverit ngi karpad me. Bangi kiba yo benda haka met bad gasnam ukris. Ngin long kiba la penyet le kawai da umen siem Bakhuid. Pakin mau ko traya ka balang jame ka bala priang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha ka jingit ringkat badu Francis upa Bakhuid jangi fadan som administrator janga diocese but baru ki lingdo but ki rinium token mau lemru ya ki himen ki para shinrang but kinde ki bala yutia da ka bakarmen ya ka jimi pa but ya baru ki bala klatno ha ka jingis ne jame top diang ya ki shaka jing shai ka kama jame to isne yangi barok ngi karpadia me kanam bareng khat bat kamaria te soti Bakhuid ka kamejong play u Joseph Bakhuid kurim jaga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pensnga bhaya me pateng la pateng ngindup long ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon buram ya me da ukon jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu padhawu kanlong hame ublay upa badon board haga jingelong kaway jungamen siyem Bakhuid barro kaburom bat ka jingero junom la junom Amen. ngiduai kumbau Jesu nahi kai ngi banduai nagabinda baru ke jing dumu jongi ngiduai kerpangru nagabinda ki bapangi bashitam hapadeng jongi ki batiapang hagi hospital ki badang di dawai ki badon hapadeng ki jinjin jar babun chait kum jurung ngiduai nagabinda ki kina baro ki badang pen krai nagabinda ki aksam pa per kopa jongi Wa hadeng kalong ka Bakhuid kerteng jame kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendel kumba bening to ai yang imenda ka jimbam jangi ka bahala gasni badamat yang kiren kan jangi kumbangi rungi mat ka beles niu yangi badwati alam yang isha ka jimpen shoy henrai ta Palei yang na ka basiniu to Palei yang ngi karpat ko trai na ka jing siniu barro haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jingarap ka jing sne jamme ngi light bara bona ka pop but ngi yo jing da na ka jing jin jar barro kat bangi dangap kme lendi ya ka jing karmen Bakhuid pat ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ Namar ka jome kalong kaima ka jome ka bor ka buram sinam lai sinam ko trai Jesus Christ me bala ong ha ki apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy what pay digi pop jangi Henry ka jingay janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jingyat le ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ka jing suk trai kandon barabor reng khat bad pin Ringka batpiru dap da ka jingay trai tongin ya ingu markelia Open lang bro
Hakumi ukun lambro jong Palei. Hakumi ubakit no yaga pop jong partai. Sukito ke bela kotcha ga jing kawai jong ukun lambro. Kokenran kamlong pasang hop amin wadrum po kayeng jonga. Reisu om tarakti yamun sim jonga sakya hi. Kamet balas nam jong Chris kan rianga sha ga jing impam chu. Yame, Yame, Yitrang Yame, Hakane, Yukeris Bakhuid, Melonga Jing Shai, Melonga Jing Shai, Janga Parte, Melonga Bor Halarubame, may I send Sharia Kabor Maria, may I send Sharia Kabor Badum Janganega Parte, but me, Pinshai. Ya kita barok daga borjame hojisu bejid mela job ya ka parte ya iti hame hojisu ya ka jingim jungi ya ka men ka pahat jungi ya ka men siam jungi ya ka dodo jungi ya ka jingmo jiparkha jungi ya ka jingang no jungi ya ka jing tolot ba bonjai ya ka bejid ba toin jungi ki ba pang ki ba chita ki ba snow jingja ya ka kinna ba pule ya baro ki kon ki barke ke Sngi kame daga Sngi kodrai Jesu ai bori ki baro menda ai ke jing shai jamaica ting shai halor baro ki kon ki ka senchungi
ai bor hallelujah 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 Jesus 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 kner la katni jame alor ke bappa ke bashtam bat ben khoi dige ben hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 ai boring in Jesus ai boring in Jesus ai boring in Jesus hallelujah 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 tong in nia duwai Koppa ai ba ka Eucharist bangila lenia kan kersiu bangin aingu ia ka jingisne Bakhuid pojame ipania kane lemba ukris utrai chungin Amen. utrai undon rengka bat pim Berkat berkir. blay badon bor baron kerkuya uppa barukon badu mensim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar baba jong utrai da ka jingim ka jompi Isengu iauble. Nomor laispa arpua. Laispa arpua. Anyai bujami try Luyana nyanga Daya suri jami Biyai kodjanga Wadla daki ding ding dian Kiyane bersya Anyai bujami try Luyana nyanga Aburam hokpa batukun ram sim Bakhuid Baralang pa menikong kunjumata baraboy jinom la jinom amen. And you try Jesus Christ jinom la jinom amen.